Ka knockout football tournament bala penyait daka Umroi Block National People's Youth Front mentaka singikan riu tarik unai wing kalapoi syaka senjam first semi-final hakaba hakane ka jingya kun kalong hapadeng ka JCB Football Club persya ya ke Ehrngiew Football Club. Hakaba ya kane ka tournament la penlong hamadani lekai Umroi Nongrah Ribohoi District. Kumban syupen kan mau ya kane ka tournament lasdang haka arp kundai tarik unai leber arjar arpway. Bat hakaba ka cash prize la neka song pisah hakane ka tournament kalong arlak tengka ya ki bayo ra ya kanam ladu bat shilak tengka ya ki bawan baar harengkat ki trofi. Bat hakate ka jingele kai kalalong kabaya khaj bha hapadeng ki teki artli ki team hakaba ka Ehrngiew Football Club kalayo ra ya kanam job bat Rung syaka Phainal Lyngba ka tiebreaker. Bat ya ka man of the match la yo ra daw goalkeeper ka Ehrngiew Football Club uba ban Shansten. Bat hakate ka jingele kai lawan ban Saki bat pensngan daw ba Lansios Imli kumu Kongsan uba Amit Sinha osi ka Umroi PIC uba Sani Lenra second Umroi PIC uba Pidkhar rang ba shnong ka shnong Nongrah uba Shalan Seliang director ka Ostepi on production uba Daman Bait Lamare uba Deiru ukun jong ex-MLA ka Umroi constituency uba penhun renghang presiden ka NPP Youth Umroi bat kiwe ki nongkit kam lembat ki pai ba ki belaya Saki bat pensyong shit hakate ka jingele kai. So men quay sang bằng phải không đó mà có đã thực hiện jingele kai thế qua việc jing job lại dội đó men hot có jingele kai đi qua thì ban job mà những tiếp cái ban jab mà jingele kai Kamdam na kaway job kaway pa rin. Malba, inyukun bet kaway ka team mo kam kwa bi ka job ni kwa di job. Magta kasong haka kom le ka jong ni. Pangi le ka pa kamot nila pa job. So men tata ba mo ka to jing le ka kada kom min don ba yu job dengan tiebreak bat koi tang tu koi job aso assistant referee os naitang full referee di Karbangar ikibok kirwan ni fibar art lek tem finile kai bha kana ka chanmit kabamta khoble shiban They've been training to Hello. मंडे को 10 बजे भैया को पिक करना है, ठीक है? तो मंडे भी उधर ही रहना होगा, ठीक है? हाँ।